General Secretary ka BJP Meghalaya uba wan ket bok shna heni kesengi sajan uloong ba ka parti ka don ka jingkermen bakin job kat tu kat nitali ki constituency ha keni ka election MDC ka badang shudep ha ka atpoi terik mentau benai. Ha ka jingkeren bikla patai kubor uba shna ulai thu ba ka parti ka sngau scam ban job ha ki constituency jong ka KHEDC bat kumju ru ha GHEDC. Menta barok ki constituency kedang ya apling amen sim ya kesengi nyo vote kaban salong ha ka arpusau terik mentau benai. Nakalyang jungi ngila yele in election daga jing tmu ko bha banra eta khubor jong ga jingkala ngila penmi ya manifesto ngila list out points bagi kwa bantrai ni candidate jungi ngila ya tristam but ni bo ga jingkerman idon ka to seats di ba ni expect bangi di ban push ka thong tingit se pa kara jong pa ba ha sa bun bana kar tong kam dadi ka jing slam nomor ba ka party hi ka chutrai bet man gasni boro sansnem te mle di pe ki programs ki ba ka party ka implement nandu nangte na nakli wat hadu ki jella bagat baka don ka bo ka party ka trai bet boro sansnem te ngam doong badon kam baga jing slam ka teng ka di ban kata nomor fi ki bri ha ba ki pe kam bi babha te ngathai kam dei kam ban ki pat ba begin jit ni ka program based on the assessment ngathai ki pat ba ki bala ban i ki jingkalai ki ta ngathai kam dei ban ka ticket kam da dei panong kawi da ka phang ba ban pelong ki pat ba begin num jit party ngathai ka jingshanya ki di banong ba fi ki kam ki babha ba ka party ka terwa but ngathai la da ki pat ba ki school ko ya kata ngathai kam da ba ki habban dai ba hoi ka jingi dei ba kertong ka dei badon kam handai khado hi ki kertong anda ki lajau ki hab banyan katkum ka jing batha jong ka party tengah thai la da ki pat ba hi school ko ya kata kam da dei bandon jingi nama ka jingi kendo but ki pat ba le ka long continuous process man da lajau ko gila hi bani bendo ya phang ga bangi thir bha po jong ka party nomor fi galong gubli ka state jing gi biar ka party ho ni bon ki nong kit kam nei kala balong ka jing tulat bangin pala ban poi ban ra ita bot ni dang persang ni dang nyai persang ban ngin nyai persang bangin na ban pensku thu ya kita ki programs ki babha bangiran jing thu ban trai tengah thai ngin nang nish khmat ngin kham trai khambha khna bangin bu ya ka tha ka thong ba hagoi ski ba ka ngiru ngin sala ban poi sha ka thong ban form your government ka state be